Ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 16 haduh 23. Kumta u Samuel u la ong ha u Saul, Kynnoh, ngan ïathuh ïa phi aïu U Trai u la ong ha nga hynnin ka miet. Te u Samuel u la ong, La phi long uba rit ha ka jingpeit jong phi? Hato um dei ma phi u khlieh jong ki jaid Israel? U Trai u la pynshlei ïa phi kum u syiem halor ki syiem. U Trai u la phah ïa phi ban leh kawei ka kam, bad u la ong, Khie leit pynduh khoit ïa ki riewsniew ki Amalek, bad ïaleh bad ki haduh ba kin da lako pom. Te balei pat de phim kohnguh satia ïa ka ktien U Trai? Balei phi kynrup ïa ki mar kliar wait, bad phi leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai? U Saul pat u la jubab ïa u Samuel, Nga la kohnguh ïa ka ktien U Trai. Nga la leit sha ka kam ba U Trai u la phah ïa nga. Nga la wanlam ïa u Agag u syiem Amalek, bad nga la pynjot thiaw ïa ki Amalek. Hynrei ki paidbah ki la rah ïa ki mar kliar wait, ïa ki blang bad ki masi, ïa ki kynja mar babha tam jong kiei kiei ba la mang ban pynduh, ban dup kñia ha U Trai U Blei jong phi ha Gilgal. Hangta u Samuel u la ong, Hato U Trai u kham sngewbha ïa ki jingtyrwa thang bad ki jingkñia ban ïa ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai? Te shisha shisha ka jingkohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Kham lah ba shahshkor ban ïa ka khleiñ ki blang. Ka jingïaleh pyrshah ka long kum ka pap, ka jingleh byrtong. Ka jingmutlop ka long kaba sniew kum ka jingmane blei thaw. Namar ba phi la kyntait ïa ka ktien U Trai, u ruh u la kyntait ïa phi na ka jinglong syiem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 50, ka dkhot 8 haduh 9, 16 haduh 17, 21 bad 23. Ngam pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi, ki jingkñia thang jong phi shilynter ha khmat jong nga. Ngam pan masi kyrtong na sem jong phi, ne ki langbrot na ki kynhun jong phi. Ha ki riewsniew pat de U Blei u ong, Phi don hok aïu ban spel ïa ki hukum jong nga, ne ban kren shaphang ka jutang jong nga, phi kiba isih ïa ka aiñ jong nga, phi kiba kyndat shadien ïa ki ktien jong nga? Ïa kine ki kam phi la leh, bad nga ngan shu sngap jar. Phi tharai ba nga long kum ma phi? Mynta te nga kynhied bad nga pynrem ïa phi. Ka jingkñia ainguh ka pyndon burom ïa nga, bad ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei ïa ki babha. Ka Gospel katkum u Markos Bakhuid, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 18 haduh 22. Te ki synran u Ïoannis Baptis bad ki Pharisi ki ju shah jingngeit. La don kiba wan sha u Jisu ban kylli, Balei ki synran u Ïoannis Baptis bad ki jong ki Pharisi ki ïa shah jingngeit, ki jong me pat kim leh kumta? U Jisu u la jubab, Lah mo ba kiba la wer sha ka jingkhawai shongkurim kin shah jingngeit? Da lei lei ruh em. Katba u nongleit kurim u dang don bad ki, kim lah ban shah jingngeit. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jingngeit. Ym don uba serdep da ka lyngkhot jaiñ thymmai ïa ka jaiñkup barim. Lada kumta ka lyngkhot thymmai kan tar ïa ka barim, bad ka jingpei kan sa kham heh. Ym ju don uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lawsnieh barim. Lym kumta ka waiñ kan pynpthei ïa ki lawsnieh, bad ka waiñ bad ki lawsnieh kin duh ei baroh ar. Em, ka waiñ bathymmai ha ki lawsnieh bathymmai keiñ. Ka Gospel jong U Trai.